Ka Iran kala ai ka jingkersan ban yarap penbej pat ya ka jingya dei ha pedeng ka India bat ka Pakistan haden ka jingja pentrim ha Pahalgam. Ha ka sngi thoding menteri ka ri Iran Sayyid Abbas Aggresi ula ong bakateran kalong ka bakaloi ban pendon kam ya kilat jingya selok ha Islamabad bat New Delhi. Ban penbej ya ka jingya sotu jingmud ha ka ni kapor ka bae. Ha ka pos ha X Aggresi ula kedau baka India bat Pakistan kilong ki parari jong ka Iran ki badon ka jingedai ka bakrau da ki spasnam ha ka riti bat kaniam bat kumba kalong bat ki wepat ki parari ka Iran ka pej ya kini ki arteli kum ki benta bakong santam kateran ka kloy ban pendon kam ya ki lat jingya serlok ha Islamabad bat New Delhi ban penbej ya ka jingya snothu jingmut ha ka ni kapor ka bae kat kum ka jinghikai jong unong rai Persia Sadi ong Aggresi ha ka pos ka kentin Sadi ka ba upan kan mau ka ong ki briu ki long ki dikhot jong ka met bakelum ha ka jingmi ba Markel yang ha ka mensim bat ka donut lada don tang uwei uba syaman saw ki wei padru kin om syong suk syong san lapen kut une uhe jong ka Iran.